KHYC Mauthau Pada Area Unit ha kajingelam usamla Wellman Carlin Yong General Secretary hadin bikilayo ikajing ot bagijing ujor na kipat ba nong shong jong kadong kathan Mauthau Pada lingba ki kmi ki pa jong ki khana school kibe khun ya ka SSLC examination na kajingjingai jong ki jakat ho exam center kabalabu jing e kalet kawan jong ki khana school bat kalakta ru ya kayo kakot ikilong ying ki baduna kayo kakot halor kini kebenta kaseng menta kasngi ka arpunyo tarik guluber arjar arpusan kilalit bani kendo eu District School Education Officer DSEO Southwest Khasi Hills District uba Dennis Nongsit ban penyo no ia ka Mauthau Pada Presbyterian High Secondary School kum ka wei ka jakat ho exam na kebenta ka class 10 SSLC Center namar batang ha kini ka than ki don kumbashi pautli ki secondary school ki badon marjan bat ka Mauthau Pada Presbyterian High Secondary School kaseng kalapan pau bana kaliang DSEO lakular ban shimkia halor kini kebenta na kebenta ka jingdawa na kipat ba ban na kaseng HYC Mauthau Pada Area Unit. Teka jing lejek nu jingim tak sini ka arpunya terik balai ada pesan ya District School Education Officer Southwest Khasi Hills District Makruat ada halor kenongrim bana kaliang jingim ka siang nilai idon kam bangin don la ka jongka SSLC examination center hang te hamot da mar kuma kalong ta teka dong than ke jongi hi kadone parat kuma sipotli ki secondary school ki badon hang to hajam te kuma kalong ta kini ki kena class 10 ki haben le tak sam me harang blang lan ha simuleng lan ki don bang wan to an ha an ha jakrem ki don bas ne mo kurwat ki don te kabuji adu kata kamtam ki yaki kena school kumjuru yaki ni kilonging nong sem badon baduna bahag kuat marba khap ban penut jaka bisa kelan jongki nam tatang tak artayo ban wajing kumharang blang simulen te kabuji adu kata ki kena bari ki mikpa jadi lo tak nongrim nak jongi ila wan mene kendu yo nu officer joka education District School Education Officer ba ngapun sekau yakna kajing bangi kum kadong than ya kendu jadi lo tak nongrim nilai kendu ya barang yang jung uru ula kular ba hot kalau long kabe don kam sya bangin don jong ka examination hentar nam taki kena SSLC dan kena Kristen te kuman sukum penkemau nomor ba larang yang ujore ka neka ya ka capacity lan ka jingla ni bagen ka mot pra Presbyterian High Secondary School kladon ya ka capacity ko makilong kini kuwe sentar ki bela don mata ni maharang blang ha simulen ju lang pece ka infrastruktur badya ka jinglong ni man hutong iba kate ka school bengi ni dawa bakan don ya ka examination sentar ngi iba ka don ka ka jingla ne ka capacity ko malong kiwe ki sentar ki don pa jadi lo tak nongrim bangi nilawan banyak persiaw yak ta jinot kam jingin ladang ipai ku kalia pada ngi iba kana ka kamot prak kasnong prak kadon ru ka kadon ru ka bang kadon ru ka PC tiladon ki kena ki ba stom ne ki ba don kam pisa mi ki pa jing don kam ki ru kapan suk sibun ki laki yo ka examination ta kai de lo ki ek bangi iba ka don kam ni lawan mas musgam tayu